ko hanmen ko para ha u try Jesus Christ ngilapoi kamjan sa kasngi Christmas kasngi keba ngirakhe ya kasngi kha jong unong panem jungi u Jesus Christ hagene kasngi kabalang ka ay yang ay pi kamat pusan kumno kamaria kalej ban samlem de ban ay ya kata kubor kababha kabautrai ulaya ka kam tame kajing ik jong blay kaba kalayo kali ai na samlem ha ka Elizabeth te hagane kasngi kajing pule ka khot ka weri ngai phiro bangin puson khandiat sapang kane kapang kumno ngiru ngidei ban ailam ne ban samlem kat kaba ngiyo nangidan ha kajing em kajingi kam tame kajing ik kaba ublay ulayangi ngiti ba kajing ik kaba ublay uay kam tame kaba ngidan ha kajing em kajingi kadei kajing ik kajing blay kadei kajing ai kajing blay kam dei kajing no bat kat ka e kaba ngidon ha kajing em kajing ha kajing pi kadei kajing ai jong ublay yangi den mata kadau ngidei ban ai ken ya kane kadanut blay kabangi dan bangi haki wepat kadanut blay ngong namar bakadei kajing i jong blay kabadan hangi kadei kata kabangi haban ai haki weru kumba kamaria kale kamare naing lajong shaying jong ka Elizabeth ban ai ya kane kadanut blay jong ka haka ublay udon kajing ik na kabanta jong nga bat jong pi udon kajing ik ya kaparthai baro kawe de na takadaw ula thau ya kaparthai ula thau ya nga bade pi but lengba kana kajing ik kabaw ula thau ya kaparthai ujid ya kamaria banlong kakmi jong ublay haba ublay ula jid ya kamaria ula ay ya kene kajing ik haka ka kamsem la set holiday ya kene kajing ik but kamare ban samlem de ban ailam ha ka Elizabeth temanta kamaria ka khot ka wering ay phiru bangin le kumbale maka ngila ban pansisya ba kamaria kalej ay ya kane ka khubor ka babhala ne kane ka jing ik ka bakadon ka bakayo na ublay ha ka Elizabeth ha ba ka Elizabeth hi ka la ay ka jing khublay ka koong ba ha ba nga yosnyew ya ka sur kren jung pi ya ka tin ay khublay jung pi iklung nakpo junga ikinji ishat da ka jing kemen ishat da ka ta ka jing snow ba namar ba kajing i jong blay kalawan pej kalawan kemi kalawan junga bat kalawan ban erab ban kershan ya kakmi bat kumjuru ya iklung badan hakpo kakmi den mata kadaw ko hanmen ko para habau jisuru haba lakhayu lapan hela saniu da kata kajing i blay hoy klempep u jisu de blay dalade Henry kajing i blay kebaka Maria kala yo pediang kapan he pansan yau padu jisu hadin kane u ailam ya kane kajing ik blay kajung u hangi iwe paiwe nekong na shabe u jisu u samlam u ailam ya kane kajing ik blay kajung u da keba u wan long brew ha ka perthai u shim ya kajing long jenga ba jong pi ai klampet ngiti ba ublay ban mangi ngidan kaju kadur om dai ublay henry mangi ngidan hakadur jong ublay henry uwan sa kanak perthai ushim pura ya kajing long jongi ki bro kajing long om dai tang kadur henry ya kajing long bro uwan ban shim om ko tang hakata kajing wan shim jong u ya kajing long jongi henry ya baro kijing kijing sitom kejing duk kejing kerdu kejing syam lanat kejing syam sosat barok kaba mangi kibriu usyam padiyole sing labanong kampalat ban ya kaba mangi ngisyam nengi yomat ha kejing em jongi namarba usya kejing sya kentat
usha ban thiu usha ban beng usha ya baro ki jing sitom bat khadu khadwai uyai lengkhut dak bakit ba ya ka ding pna ya ki pop ki sang ki junga ke jungpi bat yap thatrong kum reus new kampalat banyakane hakano gorkom ngila ban share lane ban samlem de ban ailam ya hakane ka jing ej blay lane ka donut blay ka ba uhi udon kamaria hakane ka sni uji suru kumjo lang ba ka jing im jong u baro ki bangila batai menta u khot yang ikin bangin ailam ya hakane ka donut blay ka jungi haki weipa habangi pe ja ka perthai menta ka perthai jungi ka juk jungi ba menta ka don kam ya kane ka jing ej blay hoj ka jing ej ke ba pher ki bangi ngiyo ne ngidon ha ka jing ka don kam hanrai palat ban ya baro kine ka perthai jungi ka juk jungi menta ka sngi jungi menta ka don kam ya kane ka donut blay habangi pe ja ka jing em junga ba jung pi ko hanmen ko para laradai hari khasi laradai hadkha lane hari pareng ne ha kano ka jeka hakeleng ka perthai ngiyo i bamangi nilong kita ki breu ki bakwan lanap selfish perkhatang na kabanta yala de marway ngam yo isu ka jing jenjar jong ki wei ngam yo isu ka jing em basasat jong ki wei ngam yo isu ya ka jing em duk ka jing em baki wei ki don kam ya ka kti jing erap junga jing leis nei junga ngam yo isu ya kita barok hoi ki khma junga ka yo i hanre ka danu junga kam sha shu ban pe ban khme yeki namar ngam don shu kata ka jing ij blay hanga kadon tang ka jing ij bomman tang don tang kata ka jing snew tang kata ka jing perkhat tang na ka banta ya lade ni haban perkhat ya lade menta ko han men go para hato ngadon em kum kane kaman sim perkhat tang na ka banta ya lade selfish perkhat ki okimong phaneng own comfort individualism kane ka bangilap ha kane ka juk jungi menta ha kane ka ski menta ha ka jing em jungi iwai pai wei hanrai kamaria ka khot ka wer ngapi glad no ya kita ki jing long selfish jung pi ka jing khwan la not ka jung pi ka jing kwa jung pi tang na ka banta ya ladi ka jing kwa jung pi tang ban pan sngu ha tang ban pan hon ya ladi tang ka jing suk ya ladi glad kita kamaria ka khot yang abadi pi let shaki wei pan let shaki wei ban krishani ki da ka jing e jung pi ho yo le singim la ban krishan da ki wei da ka spa ka pau da ka hajar ka tangka da ka pisa ka bangi don namar ngi don tang dia dan rei da ka jing e jung pi da ka jing e jungi ya ki wei ngi dai ban ya rap ngi dai ban krishan ya ki ngi dai ban let shaki wei da ka jing snut ho jungi ngilej shaki wei ban yarab ki habangi don hasanda jengki dak kitin kiba ngikren dak kitin jam kitin e kitin sutho kiba ngikren palat ya ka jing e ka bangi ai ki lengba ka jing sutho lengba ki jing kren babha lengba ka jing yaro ka jing lengba ka jing krishan lem jingi ha ka por basusi ka e ki baralok jingi ki e ki bahai jingi ka dan kam palat bani ko spa ka phau ka pi ai ko han men ko para kata ka ba ngi don kam i wei pai wei lada pi ai ka spa ka phau ka men toy lada pi le ai da ka ba khnyum lada pi ai ka spa ka phau lada pi ai ka pisa ka men toy ka to ka pisa jung pi lada pim don ka jing i kito gi ba padiang or kis nguthu ya kata ha ba pi ai ka jing ai klem don ka jing i hanrei habangi ai kano ladai ke ketin ka mengikran ladai ke jing snguthu ka jingi ladai hakano kaliang ka bangong ngide ban ai ka da ka jingi kumba kamaria namar kamaria ka let shak Elizabeth ka yarab ka krishan ya ka hakikam baro da ka ta ka jingi blay ka ba ka don ko han men ko para bun sin nga sa jong am dai tang ha gani ka sin men shwar ngolong ya gani ka jing ong jong ka Teresa of Avila ka ong komni ujisu menta don shu kamet hakane ka perthai hanrei kamet jung pi udon
Ujisu dan kekejat baniaj nakawai ke ying nakawai sakawai pat nakawai ke jaga sakawai pat banyalap hanrei deki kejat jungpi. Ujisu dan su kikti mentah kana kepertei ban kener banyara ban kersyani kiwe hanrei deki kti jungpi. Deka danor ke jungpi, deki kemat jungpi, deka met jungpi, deka jung im ke jungpi. Kane ka rukut ke ong. Terasa of Avila. Kohan men ko para Kamaria Ujisu perkumjuru kine ke jingkot jong kane ka rukut jungi yangi iwe paiwe pamangiru nginde ban kener ya kiti jungi ngide ban klet yalade ngide ban lecha kiwe ban ai ya kane kadonut blay keba ublay hidalade wayangi den mata kedau ha kane kesngi kohan men ko para token ngini adu wai token nginaiti lade bangila ban klet ya lade bangila ban lech shakiwe kam tame ya kito kibru kiba don kam ya kane ke jing ke jungi ya ban kan mau lade ke jing ke bangadan kam dei ke ba ngahi ngayok hanre ke dei ke jing ai ke jung blai ke bangadan ha ke jing em ke junga ha ke jing em ke jung pi dei ke jing ai ke jung blai den mata kedau min ai ki da ke jing kulut men sem and your Jesus Christ.